Ka jingya Kren ka baar hapdeng Nongialam ka Cockroach Janata Party CJP ba ka Sorkar pedeng ka lakut no ka ba kinongyaki ha Delhi kitang peteng ha ka jokopor ka kendhun menteri kala menjur ya ka paperlik amendment bill ha ka jingilang ka bakongsan ong ki khubor na po kari unong yaki pajba usonam wangchuk ulapan kot ya ka jingsong sa tangan ka baar pendusngi ha Medanta Hospital Gurugram ha kamit singi palai ki menteri Sorkar pedeng u JP Nadda bat uji Tendra Singh rengkat baka kurim jong u ka Gitanjali Angmo kiladon lang hakane kapor kane ka jingya Kren kawan hadin ba menteri rang ba adu kari Narendra Modi ha ka video message jong u ulakular baka Sorkar ka sim susu kisin jam perking persya ya ki baton keti hakane kam balai tu gijikeli haswa kane u Modi ubala ongru ka ba kamiat bat ka jing yo jingya dai kalawe jong samla ka dei ka ba Khmat mat uno bapersyang penjulur ya kalawe jongki anam map satia katba Jantar Mantar kinong yaki ki badang lumsa adu menta ban peteng bet ya ka jingyaki badawa pada baniar syuki bet udhar mendra pradhan menteri kapule puthi hapo gari jok Sorkar pedeng kisamla bayaki ki batoi nakeleng ki bentak gajala napo gari kumjo na kathaing chathai lamingi bat napo gajala jongiru